Nong kata tilang palsa hi kikeno be na araban ong Ukurtong ka National People's Party NPP ubade ru UMLA barim ka Soyong constituency uwa asamlen malngyang haka shipho tarik ujemang ula thep ya ka vote jang u haka ni ke election jet nong mi khman shaga yeng dorbar thau an ke chala habapen pa ya jing sau tikna ban yo bat biang ya ka shuki MLA na Soyong uba asamlen ukmi lenti ban yo jingjom bat baun tam la kumno palat shispa vote ulapen tiknaru baun kentiu ya ka constituency habaro kiliang kum ka shong suk shong san kamai gaji ka yo kam yo jam karap karyang ka koi ka khia bat ka puli puthi ngalaya takleng kamba nyau pratali ki polling station i kan positive ha aku beta bot pat ki ba ki wan sementab ha ka be de bagan ka ski ki kitab ya ka bot tengah sko wadon ki jingkerman kebangan job yang ini ka election dua mentah dah kecing job ba ki jingret jong aja ki polling station fair bat ki brio ki arab bat ki ong makan kecing yele mentah kalau bersemat pi kamat ban gong do kalau gum ni ba ni de ban penora swa ban penne song sang ni ban ailat ba hadien ka election bakan mi ka kendrum hadin nang tu ba de ka dodon song sang ka polisi ban trei ba kalau kumno ban wara ya takarai ka par sini kisno jongi habe de ban pen bah ya ka kot kia badru ya ka education ka agriculture bat ki sport bat ki wiki banta habe de bakan ka cingem jongi sini sinong de ka ai ka bang ladon lupa ka jitu kumno ban trei bat ki don ru hang ni ha Soyong jongi ki ba pun ki kamba idan kamban le sibun marka de kursi ba de sinong kondong ka jakar ka ba he ngimla ban le tang sasnam ya ban trei biang hani ka tem wan ya ki ai ba sa ran pandam manta haba juba malor gijing keno baka duna ki kampen roi haka constituency uba asamlen ulo ong nong kata tilang palsa hi kikeno be na araban ong temle e tepet kani kani surak nang stay mano bale kani nang stay mano bale ba kani yung skoro hang ni mata radab yo ka wak dar e ban trai ban patmai ni ka government LP school ni po mo maram radab yo ka wak dar e kumba sop sanlang kumba pra kamrai e kumno ban peritanan yani classroom jong hang ni bagi ki fencing ni ki bar khoi bang itrai ko mba mungi ni ko ban yau krori te skai ba de ban lai ekta ni ki brio ba kano ba de susim issue ka election bom lai ni de ki ngam da si kursi ba fa ki om la ban lan do la le ta ka